Pahtin si Joseph uyat hu sapang kani kajingja. Pamingipit minta pada kajinget hu ya kajing hu asliu daw ba hu asliu. Menenas dang la itu ini daw ba itu ini kana. Minta pada mangi ki basngap ba pupuli ini ngiso humangi dan lang ban sngap ta kajing hu ujung paru. To klem daya penlejimut sini sewai pada nginya puli di kinting kan kanyirap ini mo kumbangi ngiya skap kajing itu ujung paru. Khot ka bakhat nyaw ter hadu ka ba apusau. Hakmi kajing pos niu jongna ngalayeng harut kata kawa. Badakmi kiami na kata kawa nyaw ki mesti kentai ki basngai ba ibha. Bad haka daulang ni ki bam phalang. Bad akmi ru nyaw ki wei pat ki mesti kentai ki wan kiu na din jong ki baswai ba ki basniu e ban kmi ba ki barai kho ru di. Ki basniu kat kini ngam sim lai I menuru em hakari ijeb barakoi. Ti kita ki mesti kentai ki barai kho basniu. Ki la bam kita ki nyaw ki mesti kentai ki basngai ki barki uswa. Bat la kila la ngu syaka kho jongki. Om sim la itu ba kila le syaka kho jongki. Hinwai habak mi ki kila sniu e kumbamuswa. Enda kumta ngalakin tia. Kalau iru hak kecik kos niu jomna, badak mi nyaw teli kirinjuk sokau balamet bat babah, kimi shloin hawai jentang. Badak mi sah nyaw teli kirinjuk sokau balat terkong bat ba iswai, bat balat hang yaw nakal mi kila mi shloin hapen jongki. Bat kita kirinjuk sokau ki waswai kila ngut no kita nyaw teli kirinjuk sokau ki babah, bat dia kan ni ngalai thu akinong krenshwar. Henry dan bala berbatai yaka anga. Kajinget hu da unang posniu. Uben rap pentin Joshua. Kajing berap pentin ni kamta mesti mesti mereka kat kini menuju ihe hijau. Kita kilong ekstra deh. Nang tap de ya ke ke bakilabam lu kemut kepo kamsim aidak bakini kilangu kita kibahe masih basengai. Kini aku mjuk lah ni nang isi syuk ban. Long balai bu paru gitu. Ya kita rupen. Udah detail ha. Udah detail lah kan musyo. Tinang ta pada kebai dei ni ki njuk soko udah kedauhi bakita ki baswa ki terkong. Niu I kan kan kom itu ke jum paru hang ni ke jum pos niu. Ka dalong tiap kan tiap ye bentai bakam syo ke jeng je perkat jeng ngek bakani ke jeng itu ke jeng paru hang ni ya kini ki bentai ki berit ki ba ubat jeng kan mau ki de ki bentai jeng jen thut ki ba kini ki nok kan syuar ni nok kan batong kim la dalili ban ajuba ka wei ke jeng bomla ban ajuba to syo jam si ki bentai ba syo bu ba syo din ki ba paru la persyang ya ban yo juba kala bandong ba ni ke jikos ni ko paru kos ni kam sim dei ke bakarsoi na ki dei ki tiang ada karsoi ni ki tolong kemut kin la ban batai ka Kelap ya kadau. kin tip ya ka kom batai dei na mangar bakani ka wan no blai banya thu o paru spang ka ek ti mono bana ban lau sai kata ti hang ni I ba ka jing long detail jang ko itu jang paroi la ka jang di pos niu kaya so bat kete jing ong ka jang Joseph batang ublei ula ban batai na ka benta ka jing suk jang paru ku ban like na jing kustai jang paru kan ada ka wan na ublei ka jing batai kan sya ka paru hon le holo jang tang I yakin ki detail jang ki jing thu bakala Nga pangasno ko ni pastor. Nlo ka ba pi ong pi nei. So ni tem. Katu ka jing shim ka jong opharo ya katu ka benta banya thu menta o ya thu how ni nong batai mo how Joseph. Bar har ko mi thu yo Joseph ru kumong ikrem na mat ka long ba udah detail ha iwei jing batai te jing kendo jing pos ni kan mau tek petik long detail ha. Kani ka pan I ka wei kam ya kawai kerkom perkhat ka ba perkhat kain kalong ba kajing pediang ka jong pharo
ya ki kentin ki jong unong ra khuri ba udon uwe ubala ban batai baranda uni unong uni ubala ban batai ya ka posni jong ki bala dem mata wan khmat jong pharo ka jing priang pharo mo yo joseph bon batai ni kamot ka jing priang ka balong nyu kor nyu burom de namar bala danga ni thu e phi banta bat bang ada nyu kor nyu burom ye phi bus ngap mo persang mo ni thu lor bang nyu kor nyu burom phi bus ngap bat ngadon ro jing shania ba phin la ban yarap e ka bang adon kam mo mo ngai thu lut te ka bang khmau kamut menta u joseph akhmat u pharo nei mo udei kham khrau ban ya ka burom jik te kinong ke itu kinong bertong ki bertong bar kita kinong batai bertong ba itu kinong star ka Egypt hakat tu khlemat ka jing ekran jing di arngot ki rakba man yo ka jing shai te balai u joseph u yo e kata ban nei ka de tu ko khat ba shakhat ne ko mo ong ki hat po bendi ba ka de ka benta ka ba u blai u ban ai jing shai kamon u blai u ba im jong joseph ura e ka borom jong joseph ba khmat jong paroro ba hadu bo paro menta upli la ka jong center banyak tholu hnu brewe ka jing post ne ka jong detail tu mo khniat chpai di dia hang ni ke jing thu ko jong pharo ba de how ju sa ku do be be ki no kan chwa ki na man ai jing batai u pharo u simong e ki rusta ka jing bam ko do ka jong pharo e ki rusta ni di bersum thu na kan kombo ji khana ni Bang Joseph uwan haka kerdan ke wa ra ya ublei ku nong batai ya kata ka jing khia jing mut ka wa mi na kan ke jing pos ni yo kamu lanu jor am ke Joseph uwan ra ublei ngai bat kini hinam kan chwa mar kini ru kin daki kan ding kana kin impression ni hinam kan bertong kin hak kan bat ki we pe hin sim shaban ka jing ni jong kalam beri man beri Timentah ni lada kini kemla upharu au kwintis no le we ti unong urang ba kinong ra khuri tu ba tikena bulang ko badai timentah ka dai ne kana upharu tu umdei mo chungai kumto do pensiong ni ya takanya ada keren lengkot am pharo ne kamot ublei jong ka jing dom onom la menta kwinti so ublei jong me jong jing shai mala ne unong pat nyat do to ublei jong dum dai lada kini kinong kren suar Julong ke jingkat ku ya ke yings iya bagi por maro ndai meta kini kimla te nyapet sunu we lo unung pat nyau hi kina tun suar kin dei jong ka jing dong kam num don hani kamdan na shuan ra ka so jong ga ne mo kren shuar su na kren shuar to kan ya de ka jing dom wen to nya pe ka khana ga lam no em nga kan dit ba fi ongom ta hang ni tin ru start ok lamon nyo kham nyo ma ka khar ba so ko ni ya kan ni ngala yetku hakin kren suar ndai om dan bala man batai ka hanga ai hi ru start kam mention tena ka dekat arpusan terter satu kan kawan ka jing batai mo arpusan Joseph ndolas ka ba pinta kami ang kajuba ka jing ko sniu ko jong pharo ka long ko wei ya ka blai un sale ya kata ka ni lai thu pharo te bai te kin mo to ka jing long ko wei ka de ka jing ya bam ne ki barai kho ki bam ki basnga ki basti ki bam ki bame kimarat kiba me kamarat ko pro ko ni kuba pro ka ba nei kalau kau bagi jingmon ka ar ko de ong Joseph ni mo wara yu blai na khaman makani hedi kubor bo blai pun sale ko pentip hu kharo kani ka pentikna itu ke bangi ekran ni session la depte ba kadon ka kubor ude uni ban yo ka kubor te ban ra ni kubor hau ni unong yo kubor kanong ra ri ko jing post ni to mo khani ka pen sha jing post ni ri kanong ra kubor chu pharo kamudur ba ublei jo Joseph upha ka kubor shauni upharo usiem kri ije ubam nga ya ublei jo mo nga ublei thau la jong do mudur ublei jo Joseph te ubem kren ha upharo da ka jing post ni ngamla mudur ya ta ka jing krau ublei jo Joseph ka jo
Kakak no yang kata kadai ke bangi pakhat mangi mangi ba. Leha ka ko por untung tu paru unta anum so tu. Leha tu ko por kumlo ba ujus kuat la dalam warra ka yin ke jong paru kum uta wala batai ni pos ni. Sim teh ladi ke buram. Usim bet bulong tang usyakri. Tang kalentia. Handai barok ka jing le kalong ka jong ublay pada buwan ra ini ka jing batai wai nam jumpai ublay ulayat hu lupa hau paru ek ai ka un sale ti kar kom warra ka jong josep ka ni ka khot wa pesan hang ni ka jing kan kalong bet ban ai la yu paru omba un phai kitin gut gut handai un pincha skor ka ai ka ku ba ublay kurang long hang ni ngi i ka jing trai ka bari ka jong ublay limba jong uni syakri bari jong to ka khot ka wa thon rio kini ki mesti kan thai ki basungai ki long hinyau snem bat kita ki hinyau tuli ki renjup so ko ki long hinyau snem da kita ka jing kan jos dang da hinyau snem da ka jing ko sniu ka long ka wei nang ta pada kan khot ka wa hinyau ki hinyau tuli ki mesti kan thai ki barai kho ba sniu ru ki balayawan ki hadin ki long hinyau snem ba kita ki nyot li kirin jup so ko ki ba khlemmet ba bla thang yon khal ermi kin long hinyos nem kanem sniu kai mo ka khot ka ba pun riu ka sku do ba ki hinyos nem misi bom ki dik stem bu ba khot ba pun riu ne da poi ka ba ar hinyo ba de ki hinyos nem kanem sniu kalong kemir kum kita kar kom batai ke mo hinyo ka biang nei hinyo snem hinyo kalong hinyo snem dei balim sim kedoi ko ba kedoi tanya ka bas niu snem ki choma snem khamong ba bha mo dei na kai ke ba niyo kat ba nya ba kem jing mot na kini art li khot kalong ba la khamban ya ka jing sniu namar ha ka jing alom bri mon bri jung ite ni kham ne kham khan ke bor kan mau ya ka ke jing ja ka bas niu ba ni ka ba ti hang ni i ha ba de wi jing bha men yo non pas kam de sin la kren ya ka bas niu kan ke jing mot jung kha ka ta ba kaspat kasno ka bo ti ni ke la kren pa ba ki ba bha ki wa na shwa de kini ka jing thu shwa ni bas ni ki wa hadin kamut u pharo ha ni ka por u kham kan rup ya ka te banta ka ba ar ya bas niu ya ka te ba bha ma go paru na ni play jumot wi thu na mas dang kren ya mesti kita kan kom bam ti mesti di ko ni bas ngai ju ko bom don dak ite ka po berkata ka jing rai kho ka jong ki kalong bo pan chu i hari ijib pi na ki kan ti ni jong paru hi ka jing batai ki tu dang ne ba ki ni hadin ki de kisnam ki bas niu kamot ka jing bam jong kata ka bas niu ngim tip kan long hadapan no tabar dab nyau lupa ni ba ki long nyau snem kan nem sniu to ka wa fra kani kalong kata ka tien ya ka bangla ongo paru ya ka ba ublai un sale ya kata ka yo pa yo paru ki ju ki kan tien ki de het khot ba arsan ne ya ka ublai un sale ya kata ka ula pa i hau paru jo a ju ki sri ka we long ya thu nta pa de andah bala batai ni di pos ni ba la pa i te ka ba mi hang ni kalong ba ba nyau ki ba ha nhiều cái bas niu ka ba nem sniu ma ka ba nga ngo ngam tip ka dei kum no ka kom ja ni ka jing ja ni ka nong phin da phai ka nong ka sau pho ka long ba ki dei ki nong ra khuri ki nong ra khu nei ki ba hos niu ban ka number ka dei lai man ta ni pan mo ri dus im pharos nan ka number ka wan nhiều kham he na tip dan ni ai mo chalan dat wala kat kum long jong ni pos ni ha nong ba sau pho ki mi lai na masala ni kan don ka jing kan tiu yang ki burom biang ki kan la ka long sa ka burom ni sa
Kerja, kada jasa. Tentang ni pada art li ke jing prosniu. Kaju ke jing mut. Hinyau lah hinyau he. Kau hapat ki pas. Sneo. Tentang lah kedau ya kata uban biang sesin boleh ya kai mun sole. Unsur ya. Kamu di internet ka jing long ka jing jusat ti musim kam kan ti holiday ya ka jing batai. Kan ura biang mentah satai bahkan ni ka jing prosniu kam dek buan na e du. Sujan ka. Day na ma ko play wa ka ni thu e. Ang ka ai ka ba. Saja.